Singawang sim ganabar jingawai shispa prapulai iwei pralai kusa kramen kutrai basa reha pertei Dasun
Ini roh ban pendon beroman lagapor. Yak sakramen pucam palong belai. Kaburam haukpa baraukun baraman sim bakui. Kumba kalong menikong ju mencap rapor jinom amen. Ini roh ban pendon beroman lagapor. Yak sakramen pucam palong belai. Kaburam haukpa baraukun baraman sim bakui. Kumba kalong menikong ju mencap rapor jinom amen. Ini roh ban pendon beroman lagapor. Yak sakramen Pucam berbalong belai. Kaburam haukpa baraukun baraman sim bakui. Kumba kalong aku menikong ju mencap rapor jinom amen. In mani yau Jisu ubadon hagayu kares bakui. Long ublay jungi. Usim barukan rad jungi. Tak bangit damngon lagi kli jungi. Ban mani yau blay. Blay ubadon bor. Blay ubakraw bor. Blay uba isnay. Blay uba i. Blay uba map. Ya roh imegu Jisu. Ya roh yamigu Jisu. Ya roh imegu Jisu. Ya roh yamigu Jisu. Ya roh imegu Jisu. Ya roh yamigu Jisu. Ya roh imegu Jisu. Ya roh yamigu Ya Jisu. roh imegu Jisu. Ya roh yamigu Jisu. Sungu imegu Jisu. Sungguh yamigu Jisu. Sungu imegu Jisu. Sungguh yamigu Jisu. Imane imegu Jisu. Mani yamigu Jisu. Imane imegu Jisu. Mani yamigu Jisu. Imane imegu Jisu. Mani yamigu Jisu. Blay shibun ko Jisu. Lei shibun ku Jisu. Ya ipteng. Ya kajing ya roh kajungi. Ya kajing aingu, ya kajing sungu kajungi, ya ublay. Ubada kajing isnay kajungu ulawan. Banjungo yangi bandon rengkan batngi. Uday kajing shisha. Uday kajing klain, ubapan klain yangi. Ngin ruai susu kum kajing ya roh kajungi, ya ublay. Sakaway kajing ruai, kum kajing sungu, kum kajing yaro, mangi pendon buram ya ublay. Sungguh sim ganbar jingwai. Hispa kendai pusau. Iwei kendai sau. Ublay jonga. Ngait medon hang mi. Alor dua mesaban abiyanga man mandi kamet kasnam jong mi men simbat ngan bas liang ba men dupsa men simbat ngan bas liang ba men dupsa ngam long babe Shami ko try banwan men sim jonga kadab da poblasan jing ma byanga nami ko
ngapal Công bó liêu bách nhằm trong mi Wat khan Công bó liêu bách nhằm trong mi Wat khan Cúp lây bas vun Badab jengi yang Ben rem kading Apodanud bapja Ladai kaklian Ben saya kabapli Nganim ko try ladabannya Misa Nganim ko try ladabannya Misa Ang jar cho kaman sim jungi min mani yau blai wadon berobor hasenda jungi wadon berobor haga jung jungi wayai ptin lenti yangi wayai kedau man le berobor ya kajing sisa Rai Jisubi isnei Rai Jisu badon bortam Ko blai jonga Mila ruai ya kini kecing ruai Ko blai jonga Ngangai skem ba me don teli telan hang ni hakmar jonga Me don Akani kaying ku kaying gantang Wadlada ngim long ki babit Bangin wan syami Henrei meyai ap yangi Mik me lenti yangi Lano Ngin pai syami Melong uparalog jangi Melong kecing jungi Melong unong kerku jungi Wamala kerku Nadu imei ipa Wamala kerku yaki Kumta ngila don menta Hakalong breu kaman breu ko jungi Blai sibun Jisu we Blai sibun Jisu bat yang tam Melong uparlog jungi Melong ublay jungi Melong usim jungi Melong ukanran jungi Ublay basbun Ublay badap jungi Yero yamego Jisu Yero yamego Jisu. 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 Imane yamego Jisu Mane yamego Jisu. Imane yamego Jisu Mane yamego Jisu. Ipendon buram yamego Jisu Dan buram yamego Jisu. Ipendon buram yamego Jisu Dan buram yamego Jisu. Ipendon buram yamego Jisu Dan buram yamego Jisu. Ngin khot yu man sim jong blay bon wan haga jing im jongi
on hikai ngi manun pten lenti ngi nang ba ngi obor ngi jing klein ba ngi sahlem na gebenta kinmen ki para jungi mei pa ki khun ki ti jungi ba umen sim jong blai umen sim jong u Jesu umen sim bakoi unai bor ya gitu ki bangi duai kerpang hakani kajing le buram jungi ya kayu khares bakoi duai ketinyu duai the say human sim human sim human sim human sim hanga Jesus human sim human sim human sim hanga Jesus human sim human sim human sim hanga Jesus human sim human sim human sim hanga hangi Jesus human sim human sim human sim hangi Jesus human sim human sim human sim hangi Jesus human sim human sim human sim haki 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 Nasi sin human sim hangi human sim human sim human sim hangi Jesus human sim human sim human sim hangi Yero yemegu Jesu Yero yemegu Jesu. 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 Yero yemen simba khoi Yero yemegu Simaku. Yero yemen simba khoi Yero yemegu Sim. Yero yemen simba khoi Yero yemegu Yero yemen simba khoi Yero yemegu Simaku. Yero yemegu blai
kok pa. Ya ro ya me go blei go pa. Ya ro ya me go blei kok pa. Ya ro ya me go blei go. Ya ro ya me go blei kok pa. Ya ro ya me go blei. Ya ro ya me go blei kok pa. Ya ro ya me go blei. Ya ro ya me go blei kok hun. Ya ro ya me go blei. Ya ro ya me go blei kok hun. Ya ro ya me go blei. Ya ro ya me Giêsu. Ya ro ya me. Ya ro ya me go Giêsu. Ya ro ya me go Jesus. Lei si bun go Giêsu. Lei shibun. Lei si bun men simba khoi. Lei shibun. Lei si bun men simba khoi. Lei shibun simbaku. Ta cái ching ai jong men simba khoi. Bao la persat men sim yang i. Men ta da ka ne ka ju ka jing ai ka bangi la yo priang na ublei pa ublei khu nu ublei men simba khoi. Tungin ai lem ha ki wei in men ki para jungi leng ba ka jing ya sa jungi. In wan ra ha ka jing kan mau jungi. Yagitu ki bangi kwa banduai kerpang. Wan ra ha ko bor jong ka jing ya i pau ka jungi. Yagitu ki badon kam. Ya ka jing ai ka jong ublei. Ya ka jing i ka jong ublei. Ya ka jing sabun ka jong ublei. Ya ka jing bha ka jong ublei. Baun pendap penbiang yaki. Yesu be amingi wan. But hamingi IT. Naga benta kin men ki para jungi ki badon kam. Ya ka jing ger khu jumi ki badon kam ya ka jing pen khia ka jumi. Ki ba pang ki ba sitam. La ki don haki hospital. La ki don halai ying. La ki don ha ka jing ting ka jing sir. Walada kim don ha ka jing pang jung kamet. Nei ki don ka jing ting ka jing sir ha ka jing mur jung perkhan jung ki. Yesu be loj to lao mami. To pen khoi to pen kentang mami. To pen bit to pen biang to pen pura mami. Ya ka long breu ka man breu. La ha ka met. Ka phad ka jung ki. Ka bapang ka met ka phad jung ki. La ha ka jing pang jung ka men sim. La ha ka jing pang ha ka jing mur jung perkhan. Rai Jesu be wan rung ha ka jing im jungi. Wan rung ha ka jing im jung ki. Pun kin men ki para jungi. Ki badon kam ya ka jing pen khia. Ki badon kam ya ka jing pen koi. Ta ya ki Yesu be. Ta ya ki daga ketiba sebun daga ketiba jam jai jai. Daga ketiba i jomi. Daga ketiba don bor jomi. Bakin sakya. Yesu be iwan ra akmar jomi. Ya bun ba ki breu. Ki ba ya wir na ka we ka jaka sa ka we ka jaka. Na ka daw jung ka jing duk ka jing tangan. Ki miyo ka jaka syong jaka sa. Ki miyo ka jaka thia jaka dem. Kila syang ka leng kila ya wir. Na ka we ka jaka sa ka we ka jaka. Tang ban yo ri tengen hagi serngeu jong ki ding.
surok halenti senkin ba kidon ki krem ki kro kidon ki tanel kumaki ki yo banri tengan na gajing kriat jong ka sun beneng gajing dai tha jong ka met rai jisu bi pendap penbiang mami ha ya ki bun ba ki briu ki ba kloi man yarap man sngolem na ka banta jong ki bagin lek ban wat ban shem ya ki ban pen i ya ka jing long ba bha ka jong mi leng ba ki ti ki jan jong i ki badon ka jing sngolem ki badon ka jing perkhat lem na ka banta ki wei kuru jisu be ya gitu ikhun jomi kiba lale bha ya ki para brio hagi babun ki liang kama ki kilia samlem kilia ailem ya ka kamai ka ji ka jongki ya ka jing tresi tom jongki kilia samlem mat gitu ki bom don bam ki bom don ka ying ka sem ki bom don ka jain ka nep kerku cispa sha anak benta jongki yo i ngilap ban yo sngo don bun ba ki khun swet ki khun rangli ki bom don shu ki kemi ki kpa ki bari ki basumar ya ki nagadau jong ga jing klat no ga jongki Andrei me pha ya ki para briu ban long ki kemi ki kpa ki baar aga jing em jong ki bagin sumar ya ki bagin pej kin ai ya jing don kam jong ki kublai sibun jisu be na ga banta kini ki jing le bha ki ba mela le bha kemala pen pau leng ba ki para briu rai jisu be ai boru yangi kibadon hasenda jongmi kibadon hajan jongmi mamangiru ngin kener ya laga keti ke jongi jagitu kibadon kam wadla kenliat ngidon henry lesi kala ban pen im yaki kala ban pen klan yaki kala ban pen kedang yaki Jisu be isnei bukan rat jongi ayangi ka jing klan ayangi ka jing shit rahem banginang la bantrei naga benta kaburom jomi sange jar kendian chua bangin pai so blei un kerku yangi un serput serpa yangi un a yangi ya ka jidon kam jungi in lum lang ya ka jidon kam jungi baro ya ka jing ang no jungi baro ya ka jing kwa jungi baro nakabang ya duai lang ya ni ka jing duai ka ba don bor ka jing duai ka ba klan hakaba trai jungi u Jesu Kristus ulai kai ngi bangin duai man la ka por man la ka klip mat habang ya kendu jing e jing jenjar jing sung jing kemen ngin pai barbor shau blai uk pa jungi ba habneng long ka bakhu ka teng jungi an wan ka hima jungi an long ka mon jungi
aga khandau kumba hapning wayangi menta ka jingpam jungi ka balla ka sngi patoma yangi ke rengkang jungi bangi ru ima pi ka bala sni yangi barwa dia la mingi sa jing pensho rei tu pla jingi na ka basni kana mar jing rai chispa nyau pho khandai Tung in den in Yamani Yakasa Kramenduan Tin Gularka Duai ablay da gane ka sakramen mapla melabu hapdeng jongi ya gajing kan mau ya gajing sha si tom jomi tu ya rab yangi ban buram ya ka met ba snam jomi nang bangin yo barabor ya ki so jong jing siuspa me uba im barbasan shar junam la junam Amen. Buram mau pa berukun beramun sim bakui Kumbak lalong hagun piningkong kumcu taun barabor cinom la cinom. Amen.
Sngopang chim gan bar jingwai, lai spa lai phu nhiều, lai nhiều. Kawan ban ngu bat ban mani, you try lay jonga. Tu ai kan mongat kaman jongi, a try jonga. Kaman jongi, kaman jonga kan lo, ladami mon tu ai kan lo. Mentai kasih ngawan bana, kasur bakor yanga. Aki ben riu keleng pertayala, ya kubor baba. Kutrai tut krenak pingadon hangi, ngakloi ban me kamon jong mi. Kari kasih badri jaintia, syami kin pai kum ni. Tu paku trai rambut ginong tong riu, ban kring baro syami. Ai bor ai sorya kiba melajin, bakin yalap kanjingi. Aga kerteng ukpa baru ukun baru mensim bakoi. Amen. Jingai ai jong trai jong eu Yesus Kristus kajing ai jong blai. Lembar senlok jong mensim bakoi kin don ringkat bat pi baro. Ringkat bat biru. Un men ko para tungi ko bor bangilong kinong pop. Kenang bangilong ki balakre ban le niam ya kijing maya bakoi. Yamela pa ban pen ko chi bas ngausi na do ko not ko try to is nei. Ko try to is nei. Me ubalawan ban khot ye kinong pop ko Chris to is nei. Ko Christ to is nei. Me wa shong ga mon jong pa ban ya side na ga benta jungi ko try to is nei. Ko try to is nei. Lei badon bor bro ni snei yangi madala ma pi ki pop jungi. Uni alam ingi sha ga jing imbam jukun. Amen. Tungin ya duai. I duai kerpange hagane ke mas bakoi na ke benta ka jingkoi jingkia jong I Anthony Mukim badon po Nazareth Hospital bai nyo no kloi ya kata jingkoi jingkia na ke benta ke jingkoi jingkia jong I Glorinda po remen na ke benta ke jingkoi jingkia jong I Venesia po remen. Ana ke benta ke jingai ngu jong ke jing kesem pakin don borobor preng jong ke jing suk ke jing sai ke jing ko jing khia pat ke jing ma jong ke jing kesem jong I kong Margaret nong spung Balari Shisha nong spung Alex AB nong spung Anupsa Albert nong spung Adrian nong spung Melari Bha nong spung pat baro ka ying kasem baro ka wei bagin don apdeng jong jing ko jing kya kumjuru na ka benta ka mensi balaklat no jong I Hoden Singh Karum noi Simon Kidbor nong spung Jonathan Aibor nong spung wa ublei unai haki ya kata ka jing suk beneng bam jukon. Igar pat ko try tori to sumar ya ga ying ga sem jomi da ka jing e ba klempun
Pada kaba shania telitang ha kajing kermen ya kajing ai na beneng. Endup ai jakari ya ka barobor da kajing ya da jome. Autrai jungi uji sukre sukhun jome. Uba merbasen syar rengkan padmi. Ha kajing along ka wei jong umen sim bakui. Ublay junam la junam. Amen. Kajing pulen naga kitab penengkong jong kisiem. Hagito kisngi Usalamon ulayeng hakmat keduan utrai. Habadon lang upai Israel baro. Bad ulah piar ya lagi kiti sabeneng. Bad ulah ong. Atrai ublei ki Israel. Don blei ubakum mame. Habeneng shalor. Lane hakendeu siapa. Ubaya te jutang bad ubapan pau jing isnei. Haki chakri jong me. Kibayat hakmat jong me. Da kada nur jong ki baro. Henry hatu ublei. Unsyong dasisha ha kapertei. Hakmi kabneng. Bad kabneng kabasyakli. Kabasyakli tam. Kimla pan kentup ya me. Katno lay sahakane kayeng kabangalate lajar kata to phai sa kaching duai usakri jong me bat sa kaching karpat jong u atrai ko blei jonga da kabasya skor ya kaching kaang bat kaching duai kaba usakri jong me udwai hakmat jong me menta kasngi baki khmat jong me Kindu pet bat met bat sngi ya kani kayeng kajaka ya kabamila ong kakerteng jonga kandon hangta bat mendup syak skor ya kijing duai ba usakri jong me uterwa sya kani kajaka bat tos ngap ya kajing kerpat usakri jong me bat jong kipat Israel jong me Habaki duai sya kane kajaka dasisha tos ngeu hapneng kajaka syong jong me bat haba mio ngeu tomap kaktien jong utrai Ngis ngongu yau blei. kasam kajubab jong pi kalong katno ka itenat kayeng jong me atrai kipai Kanu kaitanat kaying chumi atrai kipai. Kaman sim jonga kathrang bat kasliang yak kipalau jong utrai. Kadok nur jonga bat kadok jonga kikaang jam sya ublei baim kajuba Kanu kaitanat kaying chumi atrai kipai. Wat kasim yeng kayo ya kayeng bat kelentat ya kaskum na kabantai lade. Ha kaba kabu ikikun jongka syak kiduan jong me. Kutrai kipat usim jonga bat ublei jonga. Kajubab Kanu kaitanat kaying chumi atrai kipai. Suk itu kibasyong sa ha kaying jong me. Ban roi ya kachingero ya me junom. Topai ki khmat jong me ablei kosti jongi topet ya khmat jong u bahak balasle jong me kajuba kadno kaitanat kaying jong me atrai kipai chisngi haki phalau jong me ka khambha banya ka sihjar hawei nga khamla katangkong jong kayeng ublei banya ki yeng kireu baman kajuba Kanu kaitanat kaying chumi atrai kipai. Subhangin yang Alleluia. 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 tu pendem ya kadok nur jonga hakirai jong me kotrai
to ai bahanga kajing isnei dakaan jong me. Alleluia. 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 Try undan ringkat bat pi. Ringkat berbiru. Jing pule na gospel bakut kat kumu Markus. Abraham hami ikut try. Agata gapor. Abagi Farisi bat katu gani kistat an kilawan na Jerusalem. Kilaya lang saudong u Jisu. Ilio i badon na ki sanran jung u. Kibaya bam, jin bam, da kikti bom koi. Kata kamut klem ted. Nabagi Farisi bat baro kiju. Kim ju bam, klem da ted yala kikti. Kita bat skem ya kadustur kilong shwa. Haba ki wan na yeuru. Lemda ki sum shwa. Kin om bam. Bat Don sibun ki wei pat ki dustur ba ki bat kum kabasat ya ki khuri ki hiu ki khuri tama kumta ki Farisi beristat an ki lakali u Malaysia ki sanran jomi kimle kat kum ka dustur jong ki longshwa Henry ki bam dagi ti bom khoi ti ula jubab ya ki Wisaya ulaya tu ia kabadai syapang jong pi kiri warsap. Kumbala tho kini ki breu ki burom yanga da kirmiang sentur jong ki. Kado nur jong ki pat ka jengai nanga. Ki mani le no ei yanga. Da kabahikai ya ka ain blei. Ya ki adong jong ki breu. Pi no ya kahukum ublay, bat pi bat triang ya ki dustur ki breu. Bat ulaong haki, pi don kabuit ba basian, ban yai lait ya kahukum ublay, kenang ban penne ya kadustur jong pi. Naba Moses ulaong, to burom ya lauk pa bat la kakimi, pajar ubakren persya ya lauk pa bat kakimi. Uday ban syayap, Henry pi pat pi ong, lada ubreu ong ya la ukpa nega kemi, ka ba pi day ban yo nanga kalong korban, ka bamud la terwa ha ublay, te pim sya syu ya u ban lei ay na gabenta ukpa nega kemi jong u. Ban dakum ni, pi penle no ei ya ka kti nu blai na ka benta ka dustur jong pi ka ba pi hikai pateng bat pi le bun ki ki bakum kini ka gospel utrai Kajiaro yame ku Chris. Yos ngau na kini kitien ka jong blai ka ba lapen ngau hangi ha kini ki jan mit ha ka ba kumnu usim Solomon ulayeng haga tempel naga bapiari lagi kti ban duai hau blai ban pai shau blai naga baong blai ublai ki Israel ublai ubakum mami habneng halor madhang ni hakandau manu bala ban ngiam Kaperthei kamla ban ngiam yami kabneng ha kakhendau habneng kakhendau hajrong kajaka hajrong kamla ban pediang yami kat noli le kani ka yeng kaba manga ngalashna kan ngiam na kabenta jomi yo sngew ye kini ka jing duai par ka jing kerpa jong im Solomon na kabenta da ki hajar ngut ki breu ki ba mau syakri
badagi hajar ngut ki bril ki balawan man kerpat yau blay utrai ukenrat jong usim Solomon ba unsen syar ki da kabor jong jing start bada kabor jang jing siampang kamtam ba kitu ki badon ha jing pet jing jingo jong usim Solomon kindon barabor hableng jong jing suk jing kemen pakin sengap barabor ya kajing seneng jing krau jong ublay trai kan rat kini kadi kajing duai jong usim Solomon hagabau lopai shau ublay da kado nut kabakia da kado nut kaba ang nut ba ublay un kurku kerdo un pendap penbiang un penroy penpar naga benta kani kahima jong usim Solomon yo snguru naga gospel ka benta ka janmit hagaba kadon ka jinga tainia halor jong ka ain jong kilong shwa man shwa bat ka ain jong ublay hagaba uji sulapen kan mau yaki mama pilong ki breu ki bastat pilong ki breu ki basyampang hagaba pilapen kelaya ka ain ka jong pi ki breu man buri ya ka ain jong ublay bunsin haga jing im jungiru ngishna ya ki rul ki ain haga jing ha ki im lang ka salang jungi ban khanglat ya ka ain ka jong ublay bat ban pendon kam ya ka ain breu naga benta ka jing mentoy jong nuri naga jing mentoy jong ki katu kan ni ai begini ketin jong ublay ka bangya sngom tagasngi ka ban kan mau yangi bamangi ngi don ublay ubla ai yangi ka ain pat ka ain jong ublay ka dei ka ain jong jing i ain jong jing map ka ain jong jing snolem bat ka ain jong jing yarap lem naga benta bobun ba ki badon kam ya ka jing yarap ka jong i Sngobhang chim gan bar jingwai lai spa pra phoar lai pra ar na linga semusoba dabdo dag chong ka chingi chongi na linga semusoba dag chong ka chingi chongi shim putrai shim yagi ni ai ti lu ya de shim putrai shim yagi akti chongi ni ai ti uter jobai na uding ike dag jong ga chingi jongi uter jobai na uding ike dag jong ga chingi jongi shim putrai shim yagi ngi ai ti lut ya de shim putrai shim yagi ati jong mi ngi ai ti Duai ko para bajing kenya junga berjong pi ka long ma pliang hun hau blay upa badon bor baro tu tron pliang jing kenya ne ki jong pi na ga banta ga jing ro ka burom ga gerdeng jungu ga jing men toy yang i pad ka balang bu jungu baro kowe o trai ko blay jongi me ubala bu na du basdang ba kini ki e ki ba la thau Insan bor yangi haga jing telot jungi to ai ngi kerpan bangindup kelalong yangi menta kasakramen jong ga jing im bam jukun
Dau Kris utrai jongi. Amen. Trai undon rengkat bat pi. Engkat wat piru. O kentiu yala ki dono. Ikan di shau trai. Ungini ai ngu yau trai u blei jongi. Asham hok bat kadai. Da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai. Kadai ti jongi berjing penim yangi. Haman laga por berjaka badai ngu yami. Ko kan rat ko pa bakui. Ko blei badon bor bat bam jukun. Namar ngitip. Ba kadai ka burom bakrau jomi. Ba melawan bani Arab yangi ki beriu bayam. Da kajing long blei jomi. Karhadu ba melasain dur ba kajing penkia yangi kanwan. Na kajing long bayab jongi hi. Leng ba utrai jongi u Jesu Kris. Leng ba jong u kaken hun jong ki angel. Kamane ya kaburom jomi. Ba kakemen hakmat jong me junam. Tuai bagi sur jongi ru ngi duai. Kini so bad ki ban ruai ya kajing ruai da kajing kemen. Bakui bakui utrai ublei ki pai kapeneng berkapercai kita berkaburom jongi hosana sejrong tam enyero yo tau bawan nagakerjeng utrai hosana sejrong tam. Da shisha melong bakui kutrai kathmei jong kajing kuj baro. Mar katang ikarpad yame to pen kuj pen kentang ye kine jing terwa jongi. Tagwa payo men sim jome kum ko jer halo jongki. Bakin dup kelalong yangi. Kamet berkesnam jong trai jongi u Jesu Kris. Haga por bladino yu berla kamon ngobha. Ula priang ye kajing sha sitom. Ula sim yu pu berkebai ngu yami. Ula kedia yu berlai lagi senran u ong. To sim bato bam na kane pi baro. Naman kane kalong kamet jonga. Ya kebanai ti na kebenta jong pi. Agaju karukom dala ya bam ulai sim ya kuri. Bada kebai ngu biang yemi ulai ya ka halagi senran u ong. To sim batu di na kane pi baro. Namar kane kalong kuri jong kasnam jonga. Jong jutang mathamai bad bam jukun. Ya keban penmi na kebenta jong pi bana kebenta ki babun. Ya keban maap ya ki pom. Tu le ya kani ban ken mau yanga. Kajing maya jong kajing ngai. Katasin bagi bam yau neu kepu bagi di nagane kakuri iban bana jing yap chumi kutrai tad hadu bamenwan. Namar kata ngi kibapen menta ya kajing ya bajimi panjongu. Ngi terwa hame kutrai yuk pu kajing im menekuri jong kajing penem. Ida ingu aidem nama melanyew ngi kibabit banyang akmar jumi bad ban syakri yami. Da kebas ngaurit ngi kerpat yami. Bangi kibayo benta hagamet bekasna mukres. Ngin long kibala penyateli kaway daw mensim bakoy. Tukan mau kutray kabalang jomi kabala priang sela kapercay. Patu penjana ya ka hagajing e. Ringkat baru Francis upa bakoy jungi. U Victor lingdo u Bishop jungi bad baro ki lingdo. Tukan mau lemru ya kinmen kipara senrang bakantay kibalayo tiar bakanmen ya kajing mi pan. Pada baro ke belakang no jing isnei jome, to pediang yaki syak jing shai kakmar jome. To isnei yangi baro ngi kerpad yami, kenang ba ringkat berkamaria te suti bakhoy, kakmi jong ublay. U Joseph bakhoy ukurim jong ka, ki apostol bakhoy baro kirukhoy, ki balapen subha yami pateng la pateng. Ngindu blong ki babit banyo bentalem ha gajing imbam cukut. Panyero pendon burom yami, dau kun jome u Jesu Kris. Da u lembat u bat ha u kan long ame u blei u pa badon bor ha ka jing long ka wei jong umen sim bakoi baro ka burom ber ka jing yero junam la junam. Amen. Kumbala hukum ingi daw nong penim at kumbala hikai lektin belai ngi nut banong kuk pa jongi Upa hapeng kan long ka bakui ka kerjeng chungi kan wan ka hima jongi kan long ka mon chungi ha ka kendau kumba hapeng
Ai yang i menta ke jing bam jungi ke bahala ke sengi. Toma yang i ke ringkang jungi. Kumbangi rung i ma ke balai sniu yang i. Berwat yalam yang i sa ke jing penjoy. Henry to pelai yang i na ke basniu. To pelai yang i nge kerpat ko trai na ke jing sniu baro. Ha ke jing sebun jome to ai jing suk jing sanya ki sengi jungi. Kenang ba da jing ra ba jing snei jome ngin laj baro bon na ka pop. Pan ngin yo jing ada na ke jing jenjar baro. Kat bang ngin ngap khmi lenti ya ke jing kermen ba khoi. Pan jing wan pa jung nong penem jungi u Jesu Christ. Namar ke jumi kalong ke ima ke jumi ke bor pat ke burom junom la junom. O trai Jesu Christ me blong ki apostol jome ke jing suk nga i happy. Ke jing suk jonga nga ai happy. Wat pe jagi pop jungi rei junge jonga balang jome. Para jing sebun jome to ai kai ke jing suk metali ke we kat kum kamon jome. Mameu ba im ba sensar junam la junam. Amen. Ba jing suk jong utrai kan don barabor rengkat bat phi. Ringkat bat piru. Ung ya trai ka da ke jing suk i we ha i we pa. Ke jing suk Kukun lang rot jung ublay, may bukit no ki pop jung pertay, to snow snay yangi. Kukun lang rot jung ublay, may bukit no ki pop jung pertay, to snow snay yangi. Kukun lang rot jung ublay, may bukit no ki pop jung pertay, to ai jing suk yangi. ha khmi ukun lang brod jong ublay. Ha khmi balakit no yaki pop jong ka perthai. Suk kitu yaki balakot sa jing khawai jong ukun lang brod. Ku kan rat nam long mo siyang hok bangan rung apok ing chunga. En rei shong tan katin sim chunga sakyahi. In chim nagasla balai po pra. Ka komunyon mensim. Ku Jesu chunga ngangi skem mamidon tali ha ka sakramen bakuitam kaduan. Nga iye yami na lor kiye baro bat ngatrang mamanuan hapo ka mensim chunga. Namar ba menta kumni ngamla ban priang yami ha ka sakramen bakuit. Tuan hapo ka donut chunga. Haga cinglong mensim ngapiam yami halaga donut bad ngapin yeso ilade panmi wat sha bangan khachu nabe
Tungin ya duai. O belai me uba lamon. Bangin yo benta hau wei ukpu bat ka wei ka kuri. Tuai hangi gerpan. Bangin im hagata karukam. Ma enda la penlong yangi ka wei hau kres. Ngin seiso da ka jing kemen. Na ka benta ka jing penim ya ka partai. Dau Kris utrai jongi. Amen. Trai undon ringkat bat pi. Ringkat bapiru. Lei badon bor baron kerkui pi. Wukpa baru kun baru mensim bakoin. Amen. Oleh suk hagajing jong Kris. Isngu ya ublay. Sngo phang chim kan bar jingwai. Ar spa an riu pau sao. Ar riu sao. Kasur basno tiang kasawan alum. Kashaya katembakin jamarwe. Kadei kabaciu angel utrai. Kaporsi tengsila Kakliban kublai, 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 kublai Maria, kublai, kublai, kublai Maria. Kaburom hauk pa merau kun merau mensiam bakut. Ba kalau menkong kunjuk mentah prapor jinom la jinom amen. Donut bukuitam Jisu. Gois ne yang Kumaria kanoi rap ki Kristan. tuai dan kita jumi. Aga kerting.